Hagani ka por ka mamantang kwa ban kren igani ka subject iya ka bautrai bu aga download jonga bagata kalong. Ialeh haban dami snam. Ialeh haban dami snam. Wanam sto baklaya nga yo bapiong i pastor hikai ban Ialeh yaki breu lene ban isi igi breu lene ban penyap yaki breu kamdai kumta. Wanam sto bakla ka babel ka klamikai yangi bangin Ialeh yaka do yaka snam dai para breu. Ka jingele ka jungi ka kam krau ban yakata. Pagkata kalong yaki hima, yaki taki bor, yaki taki jingsun shar, jong ka jingdom, ka babel ka ongom ne, pipuli bat nga ka ni ka por, na Ephesus long man riyo ka dekot ka ba khatar ka ong, na ba ka jingele jongi kamlong yaka snam bat ka do, nrei yaki hima, yaki bor, yaki nongsun shar perthei, jong ka ni ka jingdom, yaka jingmamman bakin jaman siyem, ha ki jaka beneng, ka jingele ka jongi kamday yaw briyo, kamday yaka do, kamday yaka snam. Henry kita ki hima, ya kita ki bor. Oh, kamdei tangi way brio. Henry ka babel ka ong ya kita ki hima, ya kita ki bor, ya kita ki nongsen shar jong ka jingdom ki batray mo. Bali ka jingbaman ki batray ha kita ki jaka beneng. Kwa banong ifi ka jingele ka jongi kamdei ka bakan jado, ka jingele ka jongi ka dai ka bakan jaman siem. Banga kwa banong ifi pimdei ban kain sting pi ong dan nong shun kan mau ya ka ne ka way. Baga jingele ka jong pi kalong yaki babon man lagas ngi. Tading ta film day ban kain sting, film day ban kain gem, ya kata ka jingyat lenti ka jong pi namar film tip, hagano pa kapor, ya ka ba usoy tan ula ban pelim ya fi. La haga ktien ka ba fi kren, lani haga jingmut ka ba fi perkat, lani haga jing tray ka ba fi tray, daga ba pau shabar, haka no pa ka por film la ban tip fila ban kelan namar ka jingele ka long man la ka clip mat. Tading tang kwa ban ong yifi haka ne ka sngi bo bon ki breu ki liem namar bakim don ya ka bor, bakim don ya ka ta ka jingpen sle na utroain ne bakim don ya ka tien ka balong kata ka atyar ka bakamnep ya ka no ka white lam arliang serti. Bading tang kwa ban ong yifi haka ne ka sngi ka bamanta ba lada film don ya ka ktien, lada film don yomen sim, lada film don ya ka bor na ublay, ya ka ba fi yo len ba ki jingdwai, fin kelan bat, fin kelan. Bading ta ktien ka jongblay ka ong habakiwan, wanom ay gem ya ka ta kamen sim ka jong pi, lene wanom ay tino da ka basuk ya kamen sim ka jong pi, lene ka jingmut jemperkat jong pi haba ki jingpen shoy ki wan. Ka babel ka ong hangni lada nga puli, nila ban shem ngani ka por ka banga na ka por siya ka por nga puli kani ka dekat pagkata ka long na ka shithi shi Hebrew kani ka lenong ka bakat ar kani ka dekat ka basaw pagka Bible ka ong kumni ka ong pimpat ile persya haban da mi snam da ka ba ia pen persya abad ka pop pimpat ile hadu ban da mi snam te ban ile persya ne ban ia pen persya bad ka pop. Tading tanga kwa banong ifi ka ni ka sngi ka mamantangi tip baga jingele ka jongi kam day ubrio hundre ka day yagita ki bor. Ki ba pelong yingi ban le pop, ki ba pelong yingi ban hap haga pop. Bat ya ka baban ko man te snon yingi haga zaga pop. Badeng ta haba ka pop ka wan haga jingim ka jong pi. Lada ki kerho ka no lada ka berngam ya pi ka no ru hundre ka kwa banong ifi ba pin long shilur. Ba pin long shilur mdei ba pin shu IT jam no ya di ne ban shu IT laga IT no gom to habakawan pin ong ba oh nga di botlot tading tanga ngan shu le no tang shi sien ne lada kalong hangan ni ka dor to tang menta shi sien ngan sapan map no blay em yo haba pi IT no gom ta yo pim la bu non pai pat na ka dagalenti namar ka ek ka ba kraw kam sedang daga ba he kasdang bait na kabarit ka pop kam ju sedang bait na kabahe ka babel ka ong kata ka pop em kasdang lengba kata ka jingpun lengba kata ka jing brai ladap hi brai em kata te nengkong kawan ka jing brai bandala brai em kapun haga mensim ka babel ka ong kata tungi puli ni ka porno Jacob ni ka nong menengkong ka khat ka bakat san ka ong onda kumta kata ka jing brai haba kalapun ka kai ka pop kamut kawan sya ka jing brai kata di ka first stage brai endala brai kapun te bandala pun pi brai ka penpun bandala pun kata ka brai po jong fi ka bandala ka kai ka pop tading ta kwa banong fi ka ni ka sngi ka bamanta kamdei ba ka pop ka shwan be dan gum tol ne ka shwan la kawan kum to kan san em ka pop em haba ka 1 em kamdei ba ka shwan gum to henrei kapop ka day tang kata ka result nrei ka ba ningkong ka day bit na ki berit bakata ka long ningkong ka day lang ba ki jing barai
lada pi brai tang lada filangat aga braim kata aga braim kan penpun agi jingmut perkat gi jong fi yagi eki basni le se pi pe gi mobile pornography kanom sedang kumto lemda ka sedang shana ka berit tadeng ta ka poi ndala pun kapun em pipun ya kata ka brai dala kha ka pop banda kan ka pop em kelas sedang pile Ialeh ya kata ka pop pan ka poi sha ka jingyap tadeng ta kwa ban ong ifi ha ka ni ka sngi ke bamenta pleng katai ka jingyap kawan em namar basdang na kata ka jingkha komba ka don ka jingkha ka don ka jingyap ta ka la fi ailat ba fin pun ya kata ka jing brai ya kata ka pop aga mensim ke jong pi lengba kata ka jing brai kan kha ba ya ka pop bat la khai ka pop em pi ban le bat Ialeh ya kata ka pop hadu banda yap no sendan he ka babel ka krenchai kata ka ong anda kumta kata ka jingko abrai haba kala pun ka khai ka pop ti kata ka pop haba kala san ka khai ya ka jingyap ken tading ta haba pi yo snow ya ka ni ka we bah kawan ka jing pensoi ya ka jing im ka jong fi pi hab ban Ialeh ya kun nadu basdang balai ki long yeng ki long sam ki jot ki pat ki pra balai bo briu ne ka briu ki hab ka klim ka auria ka daw ka long mde ba shu hab lag hab to hendre kawan shwa ka jing pensoi kawan ka jing brai bala brai ya kata ka briu na lor jong ka tengah ka fil adon pi brai ya kata ka briu badarap pi entertain ya kata em ka pun dah ka mensim ke jong pi mandala pun em kalong praktikal pat kan pinkha kata ka pop pa si sien kata ka pop kala kha finam la ban stop ya ka pan kanang san pinang Ialeh kata ka pop hadu ba kan sapoi ka jingyap pat tadeng ta shwa ban poi sha tayam bhaba pensange no du menta balai bagi poi ki rip balai bagi sapoi kata ka jingya bat bor ne ka jingya bat tengah ka daw ka long mdei bag shwan la kawan kumto ka dei namar bala pun shwa ia kata ka brai ha ka mensim lane ka brai leng ba ka ne khmat ka brai bat ka rung shapo kata ka mensim sa ka jingmut perkat bat kata ken ka penlong yo breu ban pen khai ia kata ka pop balai ka jingyap kawan balai ba penyap yigi briu ka daw kolong ba pi brai te ban pet yigi te eki ba internet ban penyap ni internet ban dung le ban let's new ngakwa ban ong fi wat nom brai ke bukum kita don peng fi brai ban pet film ksoit ru ngakwa ban ong fi wat ju brai ke bukum kata na marhaba ka pun kan khai sai ka pop badala kha kan ka pop em pin long shisha kum gi ksoit lani ki ksui kin san shar ya pi de kin possess ya pi kin rung hapo jong pi em bat kin san shar em ta te la jot ta tadeng ta em wat num brai ya kata ka bam dei ya ka kiat lani drugs ne ki wat num ya thu khana hiru ya ka ki bas new hapadeng jong pi wat num ya lap khana hiru ya ke bakum kita win ong to nya test ni to ngin ya persang galong kum no pi persang ka pop em wat Ialeh kai bat ka pop kam dei ka jing Ialeh kai tadeng ta balai ba ka jing im ka jong priu ka jot balai ba kilong yeng kilong sem ki jot ka daw ka long banamar ba ka sedang shwana kata ka jing brai tadeng ta ni ka sngi ka babel ka ong ba lada kawan kum kata pin yakun hadu banda mi snam Ialeh persha ya kata ka pop ba ka babel ka ong Jacob kelenong ka ba saw ka khot ka ba nyau ka ong namar kata to pin ka ngu Ialeh di hau blai henry to Ialeh persha ya usoitan te un phet yap no na pi tapi pen ko ngu Ialeh di hautra pi Ialeh persya yu soitan em umla ate ban wan ban thombor pi la pi le persya yu hap ban phet yap no na pi kata ga dei ka jing shisha bat la Ialeh be hadu ban mi snam Ialeh bat to pen persya ya ka pop bat haba ngadang kren kat ni ngakan maru kadan ko ga jingja ha ka ba ki Filistia am kila sheptieng hadu kata bat kila shep tieng gini li kidei ki bam nget te ki shep tieng balai ki shep tieng haba kili asngau ya kata ka jingkan ha ya kata ka jingkan hui ha kata ka wei ga liang ba kata ka long bagi kun Israel kilai kan ha kilai risa kata daga ba ki i anda haba kata ka senduk jutang kalawan ha kata ka madan thama bat ki Filistia ki da sngau lengo ki yang balai ki kan hui kata balai ki kan ha kata ki risa kata anda ki yo kata ka khubor ba pleng ba kata kasenduk ke jong try kalawan hapo kamadan thama kila shep tieng hado kata bakadan kini ka khat ya banga kwan pulih kini ka por but ka ongkum ni kini ka lenong ka basau kini ka khat ka ba khandai ka ong tu penyau pi Ialeh tu long rang ba ko pi ki Filistia yo pin long ki shakri ya kini ki Hebrew kumba maki kila shakri ya pi tu long rang ba pi
to Ialeh ru. Kani gede ke kentien ke bami na kinong yalam jong ki Philistia. Ki Philistia ki latip be bakin saram ya kata katma hanre ki ong ki haban ya kon persya be. Kitip bau tau blai juk Israel udai bo krau bola penliem yo paro be ki wei ki sim ya ka baki di sngow ya ki khubor ki basngow sherkai kom no bau tau blai jong ki Israel. Udan haga liang juk Israel bola ai ki jing job ki Israel. Ba mentar em ki ong ani klas ngodu men sim ki ong bau ni kini ki blai ki lawan haga ni kamadan. Badga tien ke jong blai ki thu angi onda ba ki di sngow ya kata. Khat bapra ki ong komni ki ong kordit yangi ai uban pen em yangi na ki kti jong kini ki blai ki badon bor dei kini ki blai ki bla sho ya ki Egypt da ka jingyap them baro haga ta gari khla pi kidi osngo ya ka ta khubor ba kini ki blai lene ki mudur be bahang hang ta po senduk ki don ki blai jugi Israel bat ki mudur be anda ba ka ni ka senduk ka don am ani ka bamut ka de ka bor ka dei shisha kata ka jingdon ka jong blai ka bahaba ka don ta ka senduk ka don ka jingyap haba ka don sya ka senduk ka don be ka jing syarem kita ki belek persya oh gila syap ting ki Philistia gila ting tat andre ki ong wat la ka taru tu pen yau piel di to long rang ba ta ka ka tanga sngow kum ki Philistia ru ndai mengilek persya yu blai andre ki haban yelek persya ru yu syaitan ka babel ka ong ni tu pen yau pi yel di to long rang ba kamut ngihaban pen yau yalde ngihaban pen rangba ba yalde mdei bangin pen rit men sim mdei bangin long kita ki ba du men sim no lane kita mo ki tin khasi ki ong kum jemer ngiu ne in snow jemer ngiu kam dei kum ta hendring ka banong e fi ngin hap long kita ken ki ba klan bat ki ba pen yau ya ta ka donut ke jongi ya ka bangin yele persya ya syaitan marngitip ya ka ne ka wai bo syaitan dan bor kita ki hima ke jongu kita ki bor ke jongu kita ki jing sensyar jongu ba kita ki jing le baman ke jongu kita ka baken jabneng kamlong bat ka bor ke jong blai tadeng ta kini ki Philistia wat lada ki long kum taru kitip baka sisyakin sarem no andre ki lapen yaw ya ta men sim ke jong ki yong kum no ngin long syakri biang hagi ki Hebrew kum no ngin long syakri tadeng ta am haba pi pen yaw pinom la ban long ki mrau ke jong syaitan na pi pen jam tefin salong ki mrau ke jong syaitan pin salong kita ki mrau jong tau nong shun jong pi tada pi pen yaw pi pen ya ka donut ke jong pi pen long rang ba bha ya la de u syaitan u haban pet yap na pi bat ka babel ka ong ta to long rang ba pi to Ialeh ru ka dei yangi ban Ialeh ka dei yangi ban Ialeh persya ya ka pop haban dami snam bangangai ladang Ialeh dan kam hi ru hadu bandami snam ngi syuong bi syaitan pet ko mo ji suong syadin mau syaitan bu syaitan ulakan ria baka babel ka ong kata tada pidon ka liang ke jong trai bala ban Ialeh persya ya pi ka babel ka kren ya kata habau trai udan ka liang ke jongi ngi ibet baga thma ka de ke jongu ma un Ialeh ya kata ka thma ka jongi ka ke bangi de ban le ka long ya ka ba ngi haban don ka liang ke jong trai be thong yu syaitan jisu ya thu kata wong ngai yu syaitan udah hap ka lili na beneng udah hap kum ka lili udah kendit ya kata ka bor ka ba kini ki senran jong jisu ki dan kita ki nyau phomot upa ang kilat yalap bakiwan ban ai kata ka report ki ong ba ni ngi i wat ki suai ki pendam hangi haga kerteng ke jong me jisu ngai im dei ta kata ngai i syaitan hap ka lili na beneng udah kendit syaitan udah hap jeran tat Tagadi katang kwa ban ong efi kan ke sngi ke ban tau syaitan don bor man Ialeh efi. Tadai tak efi de ban le kalong piaban pen yaw ila jong men sim. Piaban long rang ba bha fin Ialeh persya yang scam ga ktien. Bad Ialeh persya yu syaitan ngatep bai un phat yap no na pi. Onom ai jam ha ke jing brai. Yo ba shisha ko ma repeat ye ke jo iska jo la pi pet pi brai kata kan pun ha ga men sim ju sin bal apun kan kha bai. Ba sin kala kham kan wan ra jing ke jing jong fi. Kan wan ra jik kala ban kha ka ta ka pop ka bapau ba ka pop ka bampau ro mo ka de ta ka pop ka bapau ka de ta ha bapau phile snan ba teng teng la pau ro ka ta syakem ro te ha ka an ba phi poi ro isha ga ro ba phi sya pen rem ro ha ka ta ka jing bishar ka ban ong fm wat nom ai lat ka bagom ka ta phi syakem phi sya sho phi sya dat pin sya pen rem wat ha ka ta ka baken jado na marwalai ba shi sin hi ba pila pen bra yela di ha kini ki jong ka perthayam
kata hi em kan pen yap ya fi kata ka bampau ru hoi briu le se unom la bani I kata ka pop ke jong phi re blei tau I kata ka pop ba ka sngi ji bishar fi nom la ban ya lat na ka jing bishar ka bahok ka jong blei so bishar bi ya fi ta ka de kata la da ka de ka pop ka bampau na ka bampau kami nai kami na kata ken ka jing berai tading ta wat ai befin berai ka babel ka ong kata ya ka bangingin berai ngi puli na kolosai ni ka nong ba lai ni ka khot ka ba ter ka babel ka ong kom ni ya bangingin berai ngan puli hang ni ka por to fin mut berai ya kita ki ru ki bahaneng ya kita ki ru ki bahak kendau namar phila yap no bar ka jing em jong phila buri lem bat ukres hau blai fin mut brai ya kita ki ru ki bahabneng ki bakan jam sim ki badai ki jong try ya kata fin brai kata fin sengos koin fin shakri u blai fin ro u try fin panan burom ya ka keteng ke jong jisu fin long kinong jobman sim but about try pe ya pm on snokemen but on snow bhashisha kata ka mission ke jongi haga gm ko mo bangai Panita ko aban ang figa ni kasngi ka mamanta don na preng fi hap tek si product haga ka pop ngan duai na ka banta jong figa ni ka por ka mamanta ba pinyo ka ta ka bor ba pinyale persya ka pop haban dami snam o pinya pen persya si sya ba finom dai ban ai jam show pin yaw ka mensim ka jong fi ba ya ka jinget ka jong fi fin long rang ba ba heng ta finom lek pat ban long brau ho saitan na ka pop ko aban duai na kamta jong fi ni ka por matanga iba sibun ba an fi tolot polat u plain ko khu shai fi ni ka sngi unai bor fi man shu ban le pop men rei kum hap si hap kum putut kum sentut poi shajo nget bro shi ka ta fi le hi da ka bor breu ke jong fi pia persang hi daladi pi persang hi ban light no na kita ki jing pen shoi en hadu menta fi ngat singat sbak hagata ka jing pen shoi ka jong ba man ngin duai ka ni ka por ka ba menta nget pinda IT si shai la de ka ni ka sngi la da fi don ki tu ki jing royal ni ki film da ka ki phone jong fi ka ba bha am ka dei ba fin ya ka ba fin pendam no la fi don ki film ksoi ki film ba man ki tu ki am ki ba fi bu ka phone ka jong fi ni fi bu ka yeng ka jong fi ni ki kot ki bam dei ba fin puli ni ki kot film dei ba fin tip ya ki am ka bha ya fi am ba fin thang no ki ba kom kita kano ka ba ken jak soi kano ka ba kenja bamman am phim dei banbu haga pla ga jong fi na haga phone ga jong fi na haga yeng ga sam ga jong fi namar nang tam u saitan u yo ala ta dei da kwa ban ong fi ga ne ga sngi bathat no kita ki baro fin yo shai ga jing pelaj da ga dei ga ba kom no ki don hagi pen drive ki jong fi na haga computer ga jong fi store kita ki film dakat store am film dakat pornography ta dei ta delete no ki baro kwa ban ong fi bagan nomor ra jing sok ya pi na pi persyang bin le kan no pi bo igini em kan nomor ra jing kemen no ya pi kan nomor ra jing sok kan nomor ra jing kemen kan nomor ra jing kerku ya pi en re ukso usong lenget ken ha ka to jing khang ga jong pi bat ule don bor bet ya ga jing jo fi inde dwai ka ni ka por ka menta try ni ka por men ai bor ni ki kon gi jong me try bon sin gi hap shi hap ba ka pop bon sin ko try ki kom liat ko kon ra try ha ka jing pen shoi teng u thli u kom putut ban krani ktin si ktin sang ne ktin tim ktin tala try kan ga jimut perkhat teng ru ka shu sentut lag sentut ban hap sha ki gi bam de ban perkhat shi gi ko try bam de ban mudor nga dwai nga de ker khu ya pi ga ni ka sngi bahaga kerteng u jisu fin yo e ta ka bor fin yo e ga ni ga jing pen sle bang da ngai do man ta ka sngi fin long ki nong job hallelujah ga ni ga film da kai ga bate ya pi ga ni ki film jaklia ga bate ga jimut perkhat jo fi man ta ka sngi kan do kan dam no bang ngai fin yo bor ban delete no na ki phone ki jong fi ban delete no na ki laptop ki jong fi na ban delete na ki pen drive ki jong fi try un ai ka bor ya fi madok men ta sngi ba ka ta ba pun barok kan mi no kan do kan dam no bat kum bala penahap no bangangek haga ni ka sngi fin abot no da shisha ken yigi ni ki jingpon ki bamdai kini ki jingpon ken ki balong ken jaksut pinda penhap no da ka bor ka jong umen sim ba khoi bangangek da do men ta ka sngi ki barok kin long thamai ki barok men ta ka sngi ka da long shisha ken hallelujah ka jing job ken ta ka jong fi u jisu ai ka jing job men sim ba khoi ai ka jing job fi pinem ka gm ken ka ba job ba na do men ta ka sngi fin long kin long job ki ba pen yaw shisha la ka jong men sim ki fi fin long rang ba ban ni le persha ka pop na do men ta ka sngi ba fin le persha saitan te un pet yap no na pi but fin long ken ki ba pen ko ngo yal di how try
ban ko ngo ile ka tin ge sedang ban pule ka tin ge jong ble try man ai bor bi kon je makin eat ban pule ka tin je me ai bikin pule ka tin je me kan long sha ka bor ki kin bang ban pule kin champang ye ka tin ba dwai nga karkun ibe ka kamba ka memele ka ji imjuni ki kon ka yeng ka sedang man jat ban pai ban pra ko try o sedang ban orpat nga dwai pa me ko try man spanya ka jinga dai jugni hi arwa try ka wan ra ka susi ki kon ki ti ka wan ra ka jing tem ra ka yeng ka sam kada dwai ko try ba kum kata ka jing brai ki auria ki jingle nuti barok kin pat kin kan ria na ga jingmut perkat ke jong fi na ga jing im jong fi ka duai ngar kar ko fi ga jing kar ko ka jong abraham kres jisu kan long ka badap ka ba shlai ga jing im fi na do man da ga singi ga duai ngar ai ngo akar teng ga jong jisu nang pedem amen but amen tran kar ko fi ngin sai shampat la shai ga singi blame da ka buram ju amen. You right try